Ka samla jinga ko ongba ngin ya no la ka jong gelenti bat namar ba ya matahi ka samla ko ongba ka kwa ban long marwei kwa ban shong marwei shwa kole perlo matangi kan lor ka phang moi perlo bui ka jingkili ka ka pira whatsapp account ba samla jinga ka ba la elang ka la tu la lai bana ye ka ongba ngin jinga no shwa spor ya no la ka jong gelenti balai ka long kumne ka ikadau ka ibu de menle aku kene klimat mata ini krong ini keren kong shwe kadau balai namar ba menshwa ngala stu hade mai klub ngal stu ba kani samla kala ayalang bat kiwi kigai hadin kigai kile bom tikenai ka kim phone kim ya pusia bhai ka te hadin to kai la bat kigai re ka spen bi no uni prolog jingi menta namar ba yela de kala de ha ki por ki bakala da ba ki tu kirta ki ba kerja live ho ie namar live host name namar ba kan ya bakala da ba kirta ki ba live host name ie kala don ke jingker ki hala de bala da kala ila bat gai berem da kam yo gai no kolo kolo ka sa mar we no namar kata kadau kasu penbe jepi I love you I miss you ini por ini live na arbna ye kas penbe jepi bahkan yo semla khnang ba wala da kam hun kanai piru pijus ngau na amye ka content ka bagi ong ba balik pham yo lok no ni ngam yo lok ta wa dau no sei tang yo we lok ta yo armut khon we khon ta sabe no sei ki bon ki kenthe si jingi kim yo ye ji kai halor ka ji kodor chong pa ka ying kesam ki ong balari yo lok be no yo lok tang yo khon arngot kum kita ki bor ki ja ki ya ha ka bri nyu trap jingi temata kani kesam la jumpi ko ong ba ka ong piong ba ka la kwa banyat no la ka jong klenti dai namar ba ugai berim juga ulawan paya ka jingim juga namar ba pi kam da sngut kina kam da sngut it pala ru ta kam da sngut huni pi henrai har mar ba kam yo ga su shwe ka shu penbang pi sport re mata bu gai ulawan pai kala kwa bani jingai no bat pi hari kam nu bat ban yalan no bat pi namar ba kala ya keren ni pi gitu ka ong bawa sngut e ma pi kipor bala ya keren bor khot meswa dai namar ba hai tu ipor iba ka sngut kunja ka sngut murwei ka ting yo kam yo lok shu shwe ka pen bi pi ani sngut mi it pala pi henrai endal am tapat kapan map no pi ki bor ko ya ki bor ki bakala keren ni pi dai namar ba ugai berim juga ulawan pai lan ni dai namar ba kala yo pat dai ki wei per ki gai ki ba kam piang ban ni pi kata ka di sisa bat pimla ban kata kada jing sisa ka ba bon ki sedang ki sisa ban priang ya kata kai ba pide mele akan klimat temata kai ba pide mele kalong ba haba tai ka ong pi ban ya jingai no spor le ban ya no la ka jeng ti kanwa nge janga ba pin om la ban le da ka e ru ban plong ika ban e ban pi pin la ban le kro ika ong ika baby ka e ka bang le bakala ma pinga ai la dinga bangan pen bet baknang batu e janga ngin om ya la jong ti ringin ya la ngi ya tang ka ti pi kro pi le ki jor pi jam pi le pendem khamat juga kan om mento ye wala da pi berngem man penyap no ile deru la da ka kentahi kala kwa ban ien oi pi pinam la ban le ban pin kelai ke jimbut ska pi ke bajai ke serang jingi hadim ki lait baga samla ki kiloi bendi kia di baro ke jing di penjat je la ke jong ke jing leji penjat je ke jing jong penjat je la kalau wai jot ke jing puli jot ki bro namar belai kim la ban handle kim la ban priang ye ke jing sak ketat je kentai ke di kro ke jor ka handai ke jam riu cucu namar kata kadau pinam la ban le ban kro ye ke kentai bakan sa ha ke jing pi priang ya kata ke jing sak temta ka ek ba pide milek kalong ba benkong ong bai kato okay tang kata labiang wan kredit emotional li ba pile kumne pite pi iben nga bodok pi iben nga bang milik school pi iben nga ba kini kita bro kita jikren emotional lagi jong pi kam poida e kam menta e be pin keren kita om bai to temata balai pi de bot ong to mata balai pim de kabar pim de shu ban kroi ka taxi ka phone ka mar balai lara pilih kro haka kan sayo daw cucu kan sayo bor cucu maka ban iben ban isi ban ikenjing lane ban inya ip namar bahaba pilih pendem maka kan sayo bor cucu ban banyon ni pi ka jing long ngiu ka jing ka long ren jang ka ngiu jo pi ku musrang kanang jam ngiu kanang jam daw ju pin sa sngo wil de pin sa nang sngo insecure Shushu ila dia la pilih kro cilik kro ika bat kayai kentat je pi namar kata kadau ka bhai pi wat juli phone wat juli tek wat juli kro shu ika kenang ba pin om yo pin om aila ika bahkan kentat je pi kene kan sawra ya kan sawra ban kan sa pen ngiu pen daw pi temata ka balai pidai ban le amta ka ba ar kolong ba la da pim phone pim tek shu ika hai tu ipor men swa ps ndat bet ka pi phone bar bor tek ka I love you I miss you malaga met malaga step temata pa la da hai ni por ka ong pi ban jingano la da pi pim phone pim tek shu ika pi I love ya ka bakan perkat pi namar ba it creates tension space creates tension kata kemud habam shua pi sendat kumde pi pim ala de ka bakan perkat pi phone si text ka maybe I miss you kejak ngai pi phone si text malak por malak met ar kata lai kata bro si singi pi phone mereka kan ke jing phone ke jing text pelat apreng pi bat ka penlong ka ban lose attraction ne ban ya no ya ke jing dei apreng pi bat ka namar ba pila tur pelat ika
Te mata la phim phone phim tak shui ka phi bo ya ka space. Hapreng jungka bat pi ha ini iklimat ka yo ban perkat pi kumnu ba diang ulong uba na ulong kumnu ulong mata kumnu ngan phone no mata te ule yu ulong mata la da pi le kumta kan sa aila di ka ba pin sa aila di ka ba kan perkat pi te la da ga dei ba ka i pat pi kan sa phone pi ba kan sa ong e ba diang kumnu pilong temata bun kisirang hakum ke klimat kila amno kis ngau kende da no no matang shubu tang shu ong gawe kan thai ka ka samla brim ski hai kila ong ni baby bina bilung bidiang ni kan mau tang pe he ju kliat surai pe tani e tang pe su pilia beli phone surai nga kan ni kalong ka bakala nak mata chu pi pilai kan ni mentala da ka phone pi pihak banten jo e ka hatu kala kaloi si chan em bahkan ia je pi temata ka iba pi de mila ala ka one text pi kalong pa pe ong be ka bina bilung bidiang baik te hai ni por gelong pidai ban le kaman kong lo pidai ban le ba pin phim syak ta ai ha na ka jing i jung kai pi cuma mata ada kala one text pi hajika ba pen i ka ba pidai ugai ubala jamer ngeu jam daw uba ga jing pi kala long incomplete lene ga jing pi kala long set ai no tang na ka daw pila long sudah no tang na ka daw ba kala i no pi kan sanang jamer ngeu syu ka jing long serang pi lamar ka daw la ka one text pi din buru pidai pen i ka ba pilong senrang ubalong okay ba pi biang pi bet pi ga jing pi ka ya be skman wat la da ka ne kan tai kala i no pi Narbon ki serang hakum kini por apa kan tai ke ino iki kilam no ki kiloi budi kiat ki kiloi ban penjat ila ka jingim ki penjat ila ka long ya ka long ren yang lejong ki di ki boro ki penjat ka jim ki plop no tang na ka daw ka wei ka kan tai den namar ka ta ka daw kan ni ka beli ka ja kini ki boro den namar ka jat beriu ji ha ka dustur aja ki me mar ba ka hikai ba man lo senrang udai ba pendam ya la de ha ka kan tai ni pulin na po kot kasi ka kan mu kasi ka perkat mu kasi ka hikai ba usrang udai pendam ya la de namar ka ta daw ka her pateng la pateng ha man lo samla senrang kasi ji men ta udan be ha ka jingmut jungu ba ka kan tai ka dei ba ko dor ta ma ka jingim jungu ha ka ba u ha ban mani ka kan tai ban ngo burome ka kan tai ba dei ta ka kan tai ka pedeng do jong ka jingim jungu namar kata ka daw ko ai pi perlo pe ka phira channel ngono pi ka kan thai kam dei ka pedeng do chong ka jingim ko pi handai dei ma pi u pedeng do chong ka jingim jo pi ma pi baru boleh bolong pedeng do ha ka jingim jo pi tema ta pihak ban perkat ye ladi om don manu bala banira pi dei ma pi bala banira pi mata lesi pi ma lesi don ki serang ki bom don ha ki puli lende tu serang ki badon ki don ha ka jingduk ladi ki haban bela ki haban teri ki haban kata te bidan ha ka ne kliman Om dan bala ban isna pi kan ni kan tai jupi la pi okne samla jupi la pi oi ka mangade buduk mangade bom jupi mangade uta pi simil de kumu victim kumu bri betul busak ban ben kan tai kan nya kan ijli kan i ben ju pi nama kata daw aku abang man lo cara kasi un e nge un e ka pi un e ka jing lo mai rang ma ju wa ban pen kala ya ka jing im jungu da ka bau na kini ka jing e ka bau dan mata ka e ka bau de bele ban ra e la ka status ban ra e ka de griti selor kenamba un om sak ka ta ju ha ka tai hadin bun pihak bendong ha kata kom hap ban klan ki jimbut berkat tada pisak kan tak ya kan tai namar ba tema ta kabar kalong ba phim dei bat ban manta haba kan tai kalong ban ya jangai no mata pidei ban on friend no na Facebook weng no ka jinglong friend jupi bat kan na Facebook Instagram unfollow WhatsApp wat nom sin chu ya ka status suka wanam sin chu status suka da ka ba kum ta pipen i ka ba phim dei ugai u bas udah phim dei ugai u ba jamr ngeu jam knap ha kmat kanu kanu tai bat dak ba ta le si phila ban wan ra byang ye phila ban pelong byang samla ju pi ban i byang i pi namar ba philong si cha u sirang ubodan ni kaman rang ba ba si cha handrai te bon ki sirang ki su kala jam knap ki su kala jamr ngeu ye le tang nak daw ba kan tai ge eno iki tenga ke bok ki byang i pi perlo baro i perlo ki pe ka phira channel Liseng ngi don subon ke jinge ke jingim ciki handrai ngi long ngi ngim don balak banira pingi de tang mangi hibangi ra banira bela de kumno pingin kelai ke jingim lojong bat la banta pilai klan no bat kene ke samlaru kam dei ke bakut jong ke jingim jipi dan subon kin tei ke be ke babura mi pi la da pi ya lang bat kam ta kane ke tei ke le ben pi dan bok bakala i lopano i pi handrai tela da ke i pi la kada ke kelemi pi hadir bot anda pila don kon pi sanang janjar susu kalana namar kata daw ka bai pi wat aga no tei ka pi ka ba pi ya suk ban ya don jing dei khnang ba ka jing pi kan dap jing men ba dap jing hun dap jing suk bro sim dei don bon ki serang tang ka daw ba ka tei ka ba breu tang ka daw ka tei ka don ka spa ki ye je ka ki pen sat janya ka ki pen sat petulun po jung ka ki pen sat khat ya ki bro ki ba dei jung ka namar blai ki dei jam khnap jam daw jam ngeu khmat jung ka ne kan tei ngaku ip perlok pe ka phira channel udeng melong urang ba jung ka yang kesam ukhle jung ka yang kesam om utdong jong ka no kan tei ko be sibon perlok samla aphira purana ka aphira channel